Uba Edelbert nong rum undang tau an ke Voice of the People's Party na not long ulai shimbenta banyatai lor jingkran ulat dak ketien khasi haga si baar jongkon dorbar mang tingka jong yung dorbar tau an ke jela haga khat khandai tari urumpang arja arpusau haswa kene ulampang ke yung dorbar tau an ke jela Thomas angma ulai bor yo ba Edelbert nong rum ban kran dak ketien khasi kat kum ke rule 28 of the Rules of Procedure and Conduct of Business jong ke yung dorbar haga balai sami ki copy jing ai jingkran jong upan haga ketien English shabarok dukot ke yung dorbar Habakran uba Edelbert ulaong bahakariti sensyar kari syam ladon kanu baong baka ketien Hindi kari ketien yakran kari India henry kadai tang ketien ban pendon kam hakikam ki jam kum ketien English Songkonor badon burung ngaku asyam mata yak jengetainya halor address jonglat don artli kimat kibangamla ban priang hagasni baplie yak budget session arjar arpsa kabaningkong kalong baulat uai jingkren dakak tien Hindi kabar kalong bau klem pulit yak jingtho baro balapan kre dakak sarkar ngan kren haki artli kimat ngan sedang dakamat kabar ngaklem lap hangno ka provision jong Constitution of India nani ka Rules of Procedure and Conduct of Business hangni ka dorbar thawan ka basya karpang palat bane ka ei ka baulat ula address hangni ka ying dorbar thawan tegani ka pinatatin bat wanra ka je pher jumut lada ka ying dorbar thawan kala ban pediang ne ya ka ei ka ba sarkar kala pen khre lingba kejimto. Tekumta hani ka klemat songkonor badon burom ngamtre ban ngam jelio halor kimat kipang bala ai sengi kidokot jong yeng dorbar thawan hagapor ba ai jingkren ulat namar ke jingtho ka yailai bat ka article sispa nyopun rio jong ka Constitution kari India ngiyoi yakiwei ki yeng dorbar thawan hakiwei kijela baulat uklem pulih lut yak jingtho balapan kre da ka sarkar West Bengal lahapan syuk karpat yaulat ban pulih tang kalan ka baningkong bat kalan ka bakadu hakirla ulat uino katukan ni naga jingtho ka balapan kre bat dangshen hat Tamil Nadu ulat ukentai sisendon ban pulih yak jingtho kalau pen kre daga sarkar wala hakanu ke jingja kadau kabari kalong ke jingya pher jingmut apreng ke sarkar jala bat ke sarkar preng ha jinglong jiman hangni epo ke jala yeng dorbar ha ke singi basdang yakni ke budget session arjar arpsa ngamla ban mudur bakadon ke jinge pher ayu ti hagni ka phang ngamkwa ban karen ai shu te kumtang ko ban phai byang haga baidai bat kamat ka paningkong kumbang alapan pau haga basdang baulat uai jingkren daga ketien Hindi tursha yanga songkno badan brom mangan pensyai ke ai ke jing bamhun haga ba ngaringkat langbat ki MLAs jong ka Voice of the People Party ni persya ya jing address daga ketien Hindi jonglat badon burom hagni ka Agos House ka ketien Hindi kadai ka official language jong ka Union Government kalong kumta lingba ka article lai spa sau fulai iwi jong ka Constitution jong ka India ya ka ketien English pat la pendongkam na ka ki official purposes jong ka Union Government but ha ka Parliament lingba ka Official Language Act khat khandai spa nriu pulai ngidai bantip baga Constitution jong ka India ka khlem kdo hangno kum ka national language omdon kanu national language ha India nri tang ka official
language. Hang ni hajala yeng dorbar thawai ngidon ki kendon badai kat kum ke rules of procedure and business of Meghalaya Legislative Assembly. Ke rules arpupra ka pensyai bakarukam penyat ya ke yeng dorbar thawai kedai ka ketien English business jong ke assembly dai wan penyat daki English ka kendon ba arpupra ka sya ik dekhot banai jingkren ha yeng dorbar thawai daga ketien lajong ya ka jingtho kabla penkala pareng ka ba thamu banai ya ka jingkren la ai songknor ba sakit dekhot ka yeng dorbar ngakwa pan kedo hang ni baulat umdei dekhot jong ka yeng bat ka kendon arpu phra ka kedo syai kamdei na ka banta ulat te kumta songknor bron brom kawan ka jingso thu hanga bat lesi haki weipat bahkan mi ka jing atatien ka ka official language baka sarkar India lengba ka jingkren ulat bat ka ka official language kaban sa jingtho haka yeng dorbar thawai ni saindur yakarti sensar da kaju ka constitution te komta ngabu ka jingkali yapi songknor pudon brom balai ka sarkar India kam ithu bakadon ke jing dongkam banthung yaulat ubadon ke jing sothu ikaktian khnang ba kanumlong ka baujen thut ban saindur ya ke jing dei hapre ka sarkar India bat kejela songknor pudon brom nyimla ban klet ban sngo sarong halor ke jing ki hill state hawa ki pat garu bat khasi kum shipara da kejing slur ban yang telilang banyale persya ya kejing temu ban penbor hangi kum ka ketien official language bat menta ngin salak ban long kum ni kum ka jela Meghalaya hakeleng ki wei ki jela jongkari laitno tang hanot India kamdon lat ban pediang ya ketien Hindi haki state dan ki jela jong ki kum ka official language kadon ke jengile bamla pediang ya ka ketien Hindi daki post nam balalit bat kanang yai betengru haki snem ki banangwan ngimla ban penkup tang sirong ya ka lenter bat ka penkiang jong kari India ngidon ke jaj benriu ba pher hagari hangni hagari bat kani kalong kejeng itanat kejeng sisa kalong ngidei banero bat ban burong ya kani kejenglong bakar pang tiwat lengok bat wat simbaklayanga habangam menjor ya kejeng keren Hindi jong ulat hangni ka agos haus omdei banga syukuran halenti sengking ne omdei banga ai khana bang ja ya ki press ki media nga keren hang ni hi haka agos haus namar kani gadai kejing jong upai ba uba ngimi khmat bat ya kani kejing ngidei ban peit bnya ba bat ngidei ban simkhi bat ngidei ban simkhia tang kini ki kentien bat kejing sorit songkno blom blom ngan penkut no yani kejing sim banta kejung